Pasingi kebalai puwai. Haga kerteng ukpa bakun mesim bakut. Amen. Kutra Jisu to pensle ingi dak mesim jongme bangin dop la on champang bon ko ngu ikaktin ke jongme. Ke gospel ke Markus kalenong kebalai. Jisu lalit biang syaka sinakok baladon hangta uwei ubriu ubadko kakti. Ladon ru hangta kibriu kebalakwa ban kem daw yo Jisu. Kumta kilathap ya u najan ban yo I lada on penkot yano hakasabat. Jisu la ong hauta ubriu ubadko kakti. Ali shine syakmat. Nangta ula keli ya kipai ba. Kaan jungi kasyak ban le ayu hakasabat. Ban le bha ne ban le sliu. Ban pelat ya kajing im ubriu ne ban penduk ya ka. Kipat kila sngap la ka sngap. Jisu ula bitar haba ula pait saudong ya ki. Bat ula sngausti artat ya kajing mutlop bat kajing matla jongki. Te ula pai sya uta ubriu tu kener la kakti. Uni ula kener bat kakti kalakot. Kumta ki Farisi kilami na kasinekok bat kilai kenduk bat ki Herodian ban ya salah kumno ban peniap ya Jisu. Jisu bat kisenran jong u kila kenriak no syakaduriau Galilea bat buon belai kia buot ya u. Kilawan na Galilea, na Judea, na Jerusalem, na kathan Idumea, na siliang ke Jordan, bat nadu kithan Tirus bat Sidon. Uni upat belien ulawan sa Jisu na barbala yu osngau ya kaba ulale haduk kata ubun upat ba Jisu ulapa ikisenran ban pengkrek kawai kalieng yo kipat ba kia tenyan ya u. Namar ba ulapun kot bun kibriu bat baro kibapang kilatur ban yo kata ya u. Kibasong kusut kitang siu iya u kiladem krup hakmat jung u bat kila kerkat. Melong ukun ublay. Jisu ulama ham ting iki mensim baman ban ampen pau ya u. Ti Jisu lakiu sya ulum ulakot syalade ikibriu kiba uman bat kilawan sya u. Ulatung khat arngut bakindup yadon lembot u bat ba undup yo pha yaki ban yalap. Ula ai boru haki ban be no ikiksut. Kini kilong kikel khat arngut ba ulatung. Simon ya ubalai Jisu ulakot Petrus. Jacob para jong u Yohanes kikun Zebedi. Ya kiba Jisu ulakot Boanerges kabamut kikun uperthat. Andres Philip Bartholomeus Matthews Thomas Jacob ukun Alphaeus Thaddeus Simon Cananius bat Judas Iscariot unongshet kela. Jisu ulalit pai syayeng bat upat ba ulalum lembung ya Jisu bat ikisenran jong u hadu bakim yo alat syuk ban ba. Haba kikur jong u kila banas pangkani kilawan ban yalam no ya u namardon ba ong ba ulalam wer. Kistat an kibalaw yawan ya kendu nadu Jerusalem kila ya ong. Belzebul usyong ha u. Badai da orang ba kiksut ba uyok kabor ban be ya kiwei pat kiksut. Kumta Jisu ulakot ikisbriu ba ulakren haki da kiparsi. Kumno usoitan ulak ban be no ya usoitan. Lada kahima kaya pat bat kaya lek makenti kat paralok kata kahima kan sapra. Balada kayeng kaya pat bat kaya lek makenti paralok kata kayeng kan sapra. Kumjuk lada kahima usaitan kaya pat kamla ban ne henrei kan sapra bat kan sakut yawai. Omdan bala ban rung jubor hapok kayeng ubaklan bat ban kini ikimar kimata jong u lemda ukum syaya uta ubaklan nangta usalute ya kayeng jong u. Sisang ong hapi baya kipop baro jong kikuan ben riu bade kijingkren belai kat baki kren an maap no. Henry unu bakren ben persya yo mensim bakut un yo jing maap lano ru un kit pop junam bhor. Jisu lakren kumni namar kila ong ba udan yo mensim bakut. Kakimi berkihin men kipara Jisu kilawan. Kila yang habar ke yang kila pa khot ya u. Upat ba uya syong tawir ya Jisu bat kila yathu ha u. Kakimi berkihin men kipara jongme kidon habar bat kidon kam ya me. Jisu ula jubab. Manu kakimi jonga? Manu kihin men kipara jonga?
ulapej ya kita kibre ke basyong tawir ya bat ulaong. Kini ken kilong kakme bat kihinmen ki para jonga. Jar ubale ya kamon ublay uta ke ulong upara ne kapara ne kakme jonga. Gospel jong utrai kajing ro ya me ko Chris. Kalau nong kabalai dukat baningkong terter kabateng ya kajing ya tengku jong Jisu bat ki start an bat ki parisi. Ha kajing penkot jong Jisu ya ba bre wa bang duko kakti upin I ba ha kasabat u Jisu wanra ya kajing lat luot ya ki breu. Ba ya kasabat labu na kabentai ki breu om ki breu na kabentai kasabat. Ukudau ya kajing mut betenra jong kasabat. Ba kasabat kahikai yang I iwe pe iwe ru. Dan yang kata kasingi mengisong tat bat ublay kahikai yang I iwe pe iwe ru. Bangin pet bat bangin yarap ya gitu ki breu ke badan kam kajing yarap sungi. Jisu utrekam bat u yai terekam ban pelat luot yang I iwe pe iwe na kajing syate syakum. Ngiru ngila ban le ki babha ha kasing sabat. Ha kadukat ke bakatsan, dukat ke basan Jisu ong ula bitar bat ula sngosi ya kajing mutlop chungki. Kajing mutlop ke bomot bamaki kitip ya kajing sisha handrai maki ki pen e do not khnang. Kim tre ban penret, kim tre ban priang, ki pen e khnang ila kajong ke do not. Hakadukat ke baar puar ngin puli syuk bagi start an kani kajing pen e do not chungki ka penlong ki wala ada maki kitip ba u Jisu ule ki kampla ba kani kajing le kampla jong Jisu ka pen I kajing terekam jong ublay haka jing jong ki iwe pe iwe henrei maki ki pen e do not khnang ba khnang ba ki breu ki nom ngai ha u Jisu ki ong ba u Jisu ube no ya ksut da u Belzebul ubadai urang ba jong ki ksut kata kadai kajing pen e do not khnang jong ki ba kata kada u Jisu ong ba omdan ubala ban rung hayeng jong uba khlan bat ban luti lem da ute sho uta uba khlan Jisu wan kum uta ubreu kum blay ban te ban kum ya u soitan ban te ban kum ya ka bor jong saitan ban pendu thiau ya ka bor jong kajing trei jong soitan henrei ki parisi ba ki start an ki pen e ela ka jong ko do nur da ka baki keno ba u Jisu ule ikini ki baro da ka bor jong urang ba jong ki ksut berkani ke alam sa kajing ong jong Jisu ba ong ba ya ki pop kajing keren ben belai baro ala ban ma ban rei ya utu ba keren ben belai ya mensim ba kuat blasphemy against the Holy Spirit dan ka pop persa mensim ba kuat unum yo jing ma ha kan ni kajing im la ni la wei pan kanu ka pop ba mangingile kamlong shabar kajing isin e jong blai kanu ka pop ba mangingile kamlong ka bakrau tam lani ka balong shabar ya kajing ai ka jong blai henrei ka pop persya ya umun siem ba kuat pada kadai kata ka pop ha ka ba ubriu ubangat akan de ka bamut ningkong e ka permatla ya u ya kajing don kam ya ublai kabaar kapin matla yu u ya ka jingdon kam la ne ka jing bakla jong la jong ya ka pop la jong kabalai kapin matla yu u shu ru bama u sungu thu ya ka jing bakla bama u don kam ya ka jing isin e jong ublay bandu ban phai sha ublay nakata kadau ki sa khnang ha ka pop da ka bor jong ki da ka jing sungu thu jong ki kentat khnang kim tre ban penret ban phai sha ublay kumbah ka siti baningkong jong Yohanes kalau nong baningkong dekat bapra ka ong lada na ngi ong bangim dan pop ai ngi syukur ya lade bat ngim keren ya kajing sisha lada ngi ong bangim dan pop ai ngi syukur ya lade ngim keren ya kajing sisha kani kala bandong ya kita kiba hap hakani kajing mutlop pamaki lane mangi kala bandong wat yang ngi iwe pe iwe ru ngi haban husiar yo le sing ngi don ya kajing sngo bangim le long pop dan ngim don kam ya kajing isin e jong blai kapan mat la ingi kajing don kam ya kajing mam ya kajing isin e jong blai ya kajing kala ka bamut bat na kata kadau ladang ngi ong bangim don pop ai kamut nginum tre ban kala ka bamut ladang ngim tre ban kala ka bamut nginum yo ya kajing map jong blai ya kandir ngila shu ban shem kajing batai ba khamne ha ka Catechism of the Catholic Church kalanong ka ba iway pra Henreu sao iway pra Henreu sao baya kandi ka pop kajing mutulop kajing long mutulop lapan pau tengru ha ka jutang ka barim ka dei syapang ki ba Israel kiba hadin makilami nari Egypt ha kal nong ka balai kitab Exodus
kalnong kabalai puar ki sedang benstau kawai kadur masih dak akstiar ki pedang bermani ya kanika dur masih maki kibalayo I ya kabor ba jong ublay ubalaya lam ya ki nari Egypt nri menta ki dem mani ya kanika dur blay thau bat ki sedang ban yaro ki sedang ban mani ya kanika dur blay thau kum kanong pen im kum kanong pelat jongki berki klet ya ka kamba ba ublay ba ulai pen I haki dak ba pelat yaki upen im yaki naka jinglong marau hari Egypt. Omla ban kristiw thia ya obri ubale menle yo thia. Omla ban penyo I ya obri ubale menle. Matla ban omla ban penyo sngow ya obri ubale menle kelut. Yangi iwe pe iwe ru kajing isin ay jong ublay kamlong kabaduna. Henry kala ban khanglat manu bala ban khanglat ya katapan day manga day mapi. Kajing yaine khanang jungi hakapom kajing long mutlop jungi kala ban khanglat yangi bangin phai sha ublay. Sakaway ka banta ka bakongsan bangi syam hakani kalnong kadai kajing jiet jong Jisu yaki khat arngot kisenran. Kajing jiet jong Jisu yakini ki khat arngot kisenran. Hakarukot ka ba khat lai haduk ka ba khat kendai ngiyo iya kane. Hakarukot ka ba khat saw Jisu ong kumne ulatung khat arngot bakindup ya don lembat bat ba undup yo pha yaki ban yalap. Kay kajing temu ka baningkong banlong undong yal unong uta apostol ane unong yalam kajing temu ka baningkong do ka bau Jisu dan uang ulatung yaki khat arngot ulatung yaki ba kindup ya don lang ningkong bat bakindup ya don lang ningkong bat hadin kata ba mau unsayo ban pha. Kajing temu ka baningkong kadai bangin ya don lang shwa bat Jisu hadin kata ngin salej na kabenta komisyon jong na kabenta komisyon jong hakaju korkom ru ngiyo I kani kajing don lang bat Jisu na dada kajing yo I yo Jisu kajing saki yo Jisu kalong ka bokongsan hakajing jiet yo Matias ban shim ya kajaka jong Judas Petrus haba ai ya kata ka nongrim yano ba anjiet wong kumni te kumta uway pa de uday ban yaso lang bat ngi kum usaki ya kajing mi pat utra Jisu uday ban long uway na kitu kbale don lang bat ngi baro silenter kapor ba utra Jisu ulayat keleng bat ngi kai kajing ong jong Petrus uday ban long uway na kitu kibalaya don lang bat ngi nadu kapor ba Jisu usrang ban yalam ulaya don lang bat ngi kani kajing don lang bat Jisu kalong ka bakongsan shwa ba mangi ngin sedang ban lek yalam. Ngimla ban lek yalam, ngimla ban train nak benta ublay, ngimla ban train nak benta jong Jisu lada ngim don ka connection lane kajing adai ru bat uni Jisu. Ngidon kam ban mat ya kani kajing adai bat Jisu. Nata kadau kum kinong yalam ru ngidon kam ban syong ban syak skor ban ngam jeliu sepang Jisu ban ya keren yo bat ban pelek por hakajing duai hadin kata ngin sedang ban lek yalam hadin kata ngin sedang ban treki kam balang hadin kata ngin salek kiwei pat ki kam nak benta jong Jisu kabama hakajing em jingi kalong bayo de se ngitrei nak benta o Jisu hanrei om bat o Jisu. We may walk for Christ but not with Christ. Christ wants to walk with us. Jisu ukwa bantrei bat ngi bat lingba jongi syaki wei pat. Hendrei de bantrei shwa bat ngi. Ngila banlong bangin trei nak benta u Jisu. Hendrei klem itu ya Jisu. Kani ka jingjiet iki kat arngut ki apostol kapan kan mau ingi iwei pe wei. Ba ka jing don kat lang wa Jisu kalau ka ba konstan ha ka jing em jong utu usenran jong Jisu ba Jisu ujiet ban pha mat pengkut ya kani ka nong da ka jing keli syapang mano ba Jisu keli mano ta ka kemi jonga mano ta kinman ki para jonga Jisu omdei ba ukentaj la ka jong ka kemi ne ki hinman ka para Henrei Jisu ukwa ban pen I ya ka jingdon kordor jong ka jingdon ringkat baru Jisu haba Jisu upet ikitu ba syong saudong ju ong kini kidei ki kakme ki hinman ki para jonga namar balai jar ubale e kamon ublay uta kan ulong upara ne kapara ne kakme jonga
Kitu kiba ka family relation la ne kata ka jinga dai family ne ka yeng kasem jong Jisu menta ka dai ka yeng kasem jong kitu kibangai hau Jisu. Kitu kibale ya kamon jong ukpa. But mano bapun i ya kata kanuksa babahata manle kamon jong ukpa. Klempem dei kamaria. Nakata kadau Jisu om dei bo kentaj la ka jong ka kemi hendai ukwa ban pen iangi iwei pe wei. Ba la lingba ka jing ko ngu jong i Jisu, lingba ka jing song jong i ki kijat jong Jisu, ba lingba ka jing le jong i kamon jong ukpa, yangi kibriu la ra na kekerdan ban long tang ki bangai au Jisu, sa kekerdan ban long si men si para bar uji su. Kata kadai ka jing mut jong kane ka jing tho. Bat kane kadai ka jing khot yangi iwei pe wei. Mentang ini pun kut lang da ka jing dwai. Kukpa bah beneng. To ai ba ka jing ngai ka ba mila ai hangi ha ukun jong me uji su Kris. Uhin men jongi ba ka ding jong ka jing iet ka ba lapan rehem ha ki do no jongi. Da umun siem ba kuat kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen ba la kerku na ka benta ka jing wan jong ka hima jong me. To ai ba ka jing jong me kan pen kelai ngi syakinong bet sembai ki bam jutat jong ka gospel. To ai ba ki sembai kan pen kelai kalong beriu man beriu na syapo ba de ki jing thao baro ha ka jing kmi linti ba ti kena ya ka beneng ba thamai ba ka perthai ba thamai. Haba andala job ya ka bor jong ka jing senior ka buram jong me kan ting shan syabam jukut. To ai ba ka jing jong ka jing bili kan kersiu biang yang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing terang ka benta ki spa beneng. To ai ba ka ni ka jing kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong unong pen em jong i sya satlak ka perthai. Syame ublei jungi ubla kerku junam kan long ka buram ba ka jing ero si junam amen. Ka buram au pa au kun am si bukut. Kumbang lalong ha baning kong jementa para bo junam amen. Kedono kitam Jisu. Dari sin ai ngi kemarin harap jingi Kristan tu doa nam ta jingi ha kerteng pa kun si bukut.